Ki paiba nong shong ke jela sa sisin pat kilayo ekalat benlek kai pengat haki jeka jengok kai perthai ki belas dang ben plebiang nadu menta ka sngi ka shitarik unailur. Na ki pauteli ki jeka jengok kai perthai ki bodan haka jela ka sarkar kadang sya swatang lai teli ben pli kata tang ka Elephant Falls ka bodan ha upar selong nang takanan palok bat kan nirupa ka umyam. Kuman syukudo hangni borok ki jeka jengok kai perthai ki bodan haka jela kila sya khanglut hadin baka klam COVID-19 kalapur sya kani ke jela. Bat dai nadu katai kapor kata hakini kisan benai tam ki paiba ke jela kim syem layo syu benlek sangkai pengat bat ki bahayeng hasam lani bat ki parlok prajor. Da ka penting kena ba ka seng kabu hakamat na ka benta ka jingsingan jong kinong wan kai bat khamtam ya kinong trei uba Lionel ulo ongru ba nadu shwa bandrung sapo ka jaka jengokai kladan sibon ki kendon ba ki paiba ki hab banbun. Pi hadin maka sarkar kala shimi garai ban plino yaki tourist spot kami gelaya but ke Elephant Falls kali ka weni ki tourist spot ke bala yo ban play kina kaliang jongi ngilalong ki bala penkret lupa bangin ya chakamat ka ban yo ban plino yakani ka jaka ringkat ki SOP ki bangin ngila penkret na kaliang seng i kaba ningkong kalong ba ngin haban bu yaki security staff ni haka safe side di nakaliang jungi ngelapan krek ba uwei security staff udah bandan nak jong face mask udah bandan nak jong face shield udah bandang gi gloves bat ba udah bandan ya ka sanitizer bat ba udah ban maintain ya ka physical distancing. Nak kaliang General Secretary jong kasan sinong Youth Welfare Organization ka kunhun ka pnia ya ka Elephant Falls uba Lionel Nongklau ulai thu ba watla ka dei ka sngi sedang Henry ki nong jengok ka ki bawan kiladan san kunhun ki badei na kanong ba silong. Pia ka ba menta ka di ka sngi sedang ni la yo adu sau kunhun ki bawan man jengok ka kan ka jaga bat baro hi gidina silong. Pi ka daw bangin pat sya ban pri namar ba kani ka di sngi ka sedang namar ba syua bangin syak bangin pli ni dukan ru ni habat aso ka awareness na kabenta ki nong sang dukan namar ba ni haban bu suaya ka safety hakamat di hadin bangila penbit penbiang ya ka awareness bat haringkat ki SOP ki bangin penkret nak benta juki min sa syak ban pli Nolo kata kilapan baik ru ba kinong trei kate ka jaka bakin omsha ya kipai ba bakin rung sisin rung sibun ngun syapo kite ki jaka jengok kai kum sibenta ban kiar na ka jingilum pai ba. Sisin bakilarung ni ka baningkong kalong bangi haban sanitize ka kali kabar kadai ka bangin haban le ya ka thermal screening kabalangin haban kinhaban enter ka details ki jongki na AQ1 ka iga karting jongki bali ki phone numbers nang baladan kanu suk manle ka contact tracing tinang tapat de ki haban sanitize yeladi namang ila debu ki jaka ki bangin sanitize nam ta jongki ban ila dandu ki jaka ban sai ki nam ta jongki bat ka ba kamtong san kalong ba habakiwan da ka family kemut kimla ba de kimla mamaki nakawai ka family kinya group lang bat koi ka family ada kiwan si family kila ban syong tang paramaki katu koi ka family kanum la ban mix bat koi ka family kin haban maintain ya ka physical distancing suwa bangin nadu ba suwa ba sarkar klara ban pi kani ngila de penkret lupa namar baka karing capacity jong kani ka jaka ngila ban priang iki kumbalai spamun hakanu kuno ko di kani ka jaka kali ka bala he tingin ngila dan ni jongki security staff ki bangin monitor bangin pet bala da ki her sathi sa kaksha kin haban maintain ya kusling gumut nakali jongi nginum sha bakin her season her tingamut lakamnu gumut hapo arphungut apo alapungut kila ban her ka ju kapo tang bawal ada ki her ka ju kapo ru ki haban maintain ya ka physical distancing kum kawe ni kikunuhun ka ba peteng ban ai tulop iki nong trei wat haba kamsem ladan ka jengmi hakini kisan banai ba khangda mi ki jaka jok kai uba Lionel ul airu ya ka jingkhuble ya ka sarkar ka blasania hakum kani ka kunuhun ban stang ningkong ban pli ya ka te ka jaka jok kai ka bai dei bat kani ka jingyo ban pli biang ni kani ka tourist spot ni ai khuble ya ka tourism department hadin mangila ya dan ka join conversation mod Commissioner and Secretary ringkat lang director bangila lang ready bangin ya chakamat hakban pli biang
but ba ka e ka bangi up na kali ka jingi ka long baik sang ka green signal ka government bala da kasya ngin ya chakman henry hadin ka jing kerpat ka jingi sarkar na kali sarkar kala long confident keladan ka confidence hangi but ba lingba tejong ka jingi i jingai jong ka tourism department na kali jong ka seng ni ai ka blai ya ka department ka bala sya engi magin ya chakman wat apa deng jong ni klub ni la im bat uni khanyang jingpang ni hap hi ban im bat uni khanyang jingpang henry ong umdei bangin shooting bat umdei bangin slurbi pat de ngin play harangkat ki kendon ki bangin lapan kre nak banta ban ajing ngada ya la di bat ya ki wei ro ki ba wan kai ni chaka